Kasanjuk kinong sensasyon kathain diwa jarain kila penlong ye ke rally kom awareness program halor kapang kejingdi bat kejing keni drugs bat ka shongkha kulmar kawan ra ye kejing pang AIDS kabalia nadu ke ye jarain hadu umadan jarain hot spring UP school jarain kabala boat sa kejing elang bala shimenta nadu ki mentri shnong ki kena school kinong hikai batru ki long kemi long pa na ki te ki thain Habakren hake jingalang bala penlong hake ka madan jarain hot spring UP school jarain na kaliang unong side an ke Supreme Court uba Kynpham V Kharlyngdoh ulakren syafang ka Narcotic Drugs and Psychotropic Substance Act 1985 but syafang ka jingtrekam jongkanika act but ulai thu ba ka section sao jongka an ke kren syafang ka jingshalan ya drugs kabenta ka ba pra ka batai syapang ka jingthung ya ki jingthung balong penbuai kabenta ka ba arfu pra ka jing pensitom ya ki tugi betmu banle ya kam sneu baya dei bat drugs kabenta ka ba arfu kendai ka dei syapang ka jing pensoy ni ka jing ya sla ya su boy ban pengat di drugs ya ki we ula penkut da ka baong ba ka dei ka jing tim lala don ki breu ki padi drugs namar kata ka dei ka kamram jungi bengin rat dengkong ya drugs da ka baong em ya drugs but ye ke shongkha kulmar ki wepat ki bla ajing kren ki kan thop ya ba e lanong na ka megalia aid control society ka kong e lengkhoi clinical psychologist Mawphor CHC uba swington lengdo mentrishnong lauble but uba em lengkhoi secretary sinjuk kinong sensashnong ya ka te ka program lapanya da uba s jerwa sherman kisenjuk kinong sensashnong layo ye jing rawai na ka Church of God School lauble syapang jing sneu drugs ka penden diwa Roman Catholic Secondary School kala ai ye ka jing ele kai penbernia syapang jing penjot jong drugs Say no! Say no! Drok and all them! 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 Khi ông u bang, u đi ru u bang bên bên na ta. Khi nong đi khi rum mun ba khi kem non ka jing le ran khi snow ma khi Henry Hadin and the Sultan don't be sakan no rube bakti Kita chambat kendelik dim lakum ka te babriu hakika klis Drok aku drok Bidam jadu ayusha We balamat Pi anjing isyirta Piring bat pitan nadu mensim Hak macam pi paro kilim Bunkisan batang tunja Kirong sumatok tambang muja Tanshitan yiyam madhawastam Ngin salay no angin Omre shu hadis Kat badang yad kipor kisni Mungkin jalayo pendang sati Karena susni doa dudusim Yang lain nunggu gencar Kinla syuban Drok aku drok Pidan jadu ayusha Wei balamat pi anjing isyirta Piring bat pitan nadu mensim Hak macam pi baro kilim Bapiling kong
ki ong shumat kim tir papidik para badra hang talas dang ban kim ditret henry drok no on ba igna wat pe Jing berkaki wan harukom Jing imbarolut kala bulong Bagim nam salam wakwa bancay Namar udrok upen Kuslay batem raw Drok aku drok Hilang jadu Aisyah Wei balamat ni ajing icerta Piring berpitan nadu mensim Hak macam pi baro kilin Hak macam pi baro kilin Ngelapan bet ya kedeka program ha kedeka sengi kum ka awareness program persya ya kedeka jingdi bat ka jingkerni di drugs. Te kum ta kum ka dong ka thany ha kedeka dong kedeka area ka jongi. Dagawi ka sur ngi kwa ban radikong ya kedeka jingdi bat ka jingkerni di drugs. Nomor kata ngidap da ka jiso komen da ka banta jong hi baro ki reurang ba ki bala koilang ha kedeka sengi banta nadu ki menteri ki secretary jong snong ki lam snong ba per ke bala yo ba ni don lang ha kedeka sengi hapok ka health department ki don ki programs ki bapher ki bapet ya ka bah ka miat jong nadu ki khlung nadu ki badang kha hadu ki temen ki balasan ti kadon ru ka program ka badai pet ya ki khana samla kata kadai ka adolescent friendly health clinic RKSK ki ong but kadon ka clinic hapo CHC Makurwat kadon ru hapo ki subcenter ka jingyalang bat ki peer educators kadon ru ka district mental health program hakabangi aya ka jing sumar ya baro ki badon ni kini ki jing pang ki bakta ya ka jing mujuk perkhat kan thop ru ya ki balangop ha ki jing kerni ha ki jing di penbuat ini thuru ya ki jing shisha bala don bun ba ki bala wan hapo ka district mental health program but ki don ru ki bala menta ki bala long stable ngi ong bakim kim penmelin syu bandi ya ki jing di penbuat ban nget bakata ka jing long juki kan ne ngi dwai baki kinum ngop syu warla kadon ka jing ong ba ki la ban ngop ringinum kermen ya kata ngin kermen ba ki ken job ki por habang ikwa ban eksperimen oh tipu tu duma long komno kan mau ba ka kasenjam ka baning kong ban lat na ki jing e ka David ban ong em hakasin ka baning kong sisin hi bala ngop hakasin ka baning kong kandon kajing ketik ban kwa biang ya sin ka baar balai terter hadu ba mla syu ban lat ti ka the best way ban lat na kini kijing pang ban lat na kajing kerni kijing di penbuat kadai ban ong yala de mdei tamba phish tho akti plakar jang phinre ba phinda rai ha kajing im jong phi ban ong em ya kanu ka kam ka ba mdei bangin le yat bet ya ka linti haba phikum ba klaru ya selok bernu kenang ba phin lat na kanu ka jing e ka ban sanang wan shu you stop AIDS keep the promise not up the spread smile not AIDS phitip phangata kom bi ong kong ni khoi mane kom dei na tang ha to jing tho ju phi tang ba phi dei ban tip kam mut ayu mo to ka wei ba ka ban batai phi mo HIV kom mut human immunodeficiency virus new virus mo wim tang ha ka met ka pha jong u le ne ka brio jong brio le ne ka brio Takadaw ki kodyu human immunodeficiency virus. The new virus pat lada ki brio ki balayo yung new virus. The new HIV ne lada kim shim yaka jing sumar kalaban kalasya ka AIDS. Ki AIDS pat kamot acquired immunodeficiency syndrome. Te ki brio pa yung nyang de HIV kam de bong sin balayo yung HIV tumot ki la kalade ka AIDS mom de ra. Ka shimpor kum pra dos posnem yaka HIV ban kalasya saka AIDS. Ti kumno tharai ubriol ne kabri ki yo ekane jimpang dan babala batai the phi hakane ni program jong ning ailat ban pito ngim prislore pi ban pito aposkol tam he program jong ning ailat ban pito hakane ka banar pi pule ka don he kawai ne kita pet takata tamba kan yuthui pi haka HIV nei kamde tang ka jing shongkha kulmar kadon tang saulat sauru kombo ubriol ne kabri ki labnyo yunyo knya HIV
to ko bening kong pilatip kadai nak jing shongkha kulmar kelam da penungkam de kita jing era only khoir mana ba ka jing yolo bungut ubriyo ne ka priyo mo ka jing shongkha kulmar bam la long ba ka jing im jongi ki briyo ne ngim la ra ban tipte ka i ban jala sha le ni singi ka shong ha kai ka bengi le menta kai ka decision bengi ni shi menta mo tendi yong menta shi phang ka shongkha kulmar ran de tang ban le test Poi ketes ke benle HIV tes ko beron kamba khamtam le ki khna ke bla ka pras nam sha seneng mo ke don kamba ban tip ya ka HIV status ki namar bole namar gan thoi pi ka ne HIV ula roi la par ba ha jila meghalaya khamtam le ha east west east khasils west but east until through kala sakhe tama wat per khat bang ong tang ki ni lai district ba national don hakani ka NDPS ru kidandu ki section kidandu ki benta kiba mde tana ka benta ban la bat sit set yu breu balam poi sadu ke jingim haka NDPS ka kedeuru ya ki section ani ki provision kibala ubreu la bat poi hadu banda sya rai peniap hadu menta kidon ki po ri india ki sejakran bar ke human rights ki sejakran barabor kata ba ngim de ban peniap ubreu re po NDPS kala ban poi sadu ban peniap kalau ban poi sekarai ban siapnya kemudian tanah kebetaban rai na kebetaban sedio berusi jingim ti nganam keren na kebeta balai uba ki benta berhere ba haka section ka balai pui a kalau kadika punishment na kebeta death penalty tinata nata ti shobangan shong kendiat shoban shong kumba kile seo meni ke jikran nak betah ke beribat HIV nak yang juga mikla control society bakini kini ki beta ba kanika jing di drugs kadon ke jing ada bat kanika HIV non bat AIDS nomor balai ba kumba pile I mene ye ketuka drama berkumpa pi sio meni ki kena school berkejing batai nak kali jung I balonong kolong ba kenika jing di drugs kadon kejing interlink kejing day bat kejing pang HIV nak kata kadau long ki babun hang ni apo kenika po nga keren be direct ba apo kenika hang ni apo district jungi metakla sang kenika jing di drugs metakla sang ban masuk tiat